Menhagani ngayok an puli yakobi kot khobor hakaba don uwe ukna badang khat lais nam karta usyong hakla sex suicide hadin ba ula penlut saupo hajar hapo jong ka game hadin ba uni khna ula penlut hado saupo hajar hapo jong ka game kikmi kipaju kitip syapang kene bat haba kitip ba ula penlut hado saupo hajar hapo jong ka game ki show you ki mayo bat uni ukna ulit hapo jong ka mental depression la singo down ngelade hadu bolo shimno ela ka jong ka jingem jong sakabepat ka jinjia hapo jong jela Telangana hakaba don uwei ukhana ubasyong hakrastan suicide tang namar ba kmi jong kam shayu bani lekai ya game ka bakerteng PUBG sakabepat ka jinjia hakaba don uwei ukhana samla hadin ba ula lem hapo jong game ka bakerteng PUBG suicide ilade but hadin bala penong ya ka investigation lalap ya uni khuna bodon hapo jong mental depression rem hapo jong game but ki perlok jong ki pendown yo udon ya kata mental depression but hadin jong ni ula suicide lede hakam raso menta ka sing ingin yakan ya kan ka penta ke ai kata ka jing snu dan ka jing ma ka bakan ka game ka wanra haka jing jong over $100 billion could be a growing addiction, potentially stunting the development of children. One doctor uses the term digital heroin. So what is it about these games that hook people in, and should we be worried? Ngan ni thui pi ya ka jing shisha blong jiliu ba hakaba ngan ni thui pi ya ka jing shisha kumno kini ki nong shna jong ka game ki destroy dan ki penjot ya ka jing em jongi hoit ngatip don ki katu kat ni na ki perlok jongi ke bai lek ka game kan don kata ka jing kata hakaba men sem jongi Henry wanam sngau ee kani ka long ka jing shisha hatu fitip ni em ya kani ka jing shisha baga game om tang baga kata ya ki nong lek ka game Henry ka kata ro ya ki developer ya ki nong shna jong ka game la prosya manuat ya ka research haka jing ade ba kani but ngalap ya kan ka jing shisha bagi tu ke developer dan ki nong tre hapo jong ka toko company jong ka nugo game pentre ki hado prapo dan shispa genta haka chitayo ki nong tre hapo jong ka company game kum ka Fortnite ka Red Dead Redemption but QA ki pentre ya ki nong tre jong ki hado prapo dan shispa arpo genta haka chitayo dan kawe ka company game ka bakerteng ka Telltale Games company ka badan hapo ri Amerika dan ka company ka pentri ya kata ka developer dan kita kenong tre jong ki hadu lai baji dan step but haba kita ka developer dan kinong tre hapo jong kata ka company ki persyamban keren haka jingi de bakani utrai jong kata ka company haka juga sengi hadu ars pangut ulang wengno yaki naka kam jong ki petip ke ai ka ba unai utrai jong company upha ki ban le ka long ban penlong ya ka game jong ban long attractive kanang baki biru long addictive hapo jong kata game bar shisha ngan ongipi baka game kala kata shisha ya ka jing im jong bro haka met jong u haka jing sngo jong u emotionally ka jing don ka jing em jong u financially but habaro kiliang kene ki gaming company kila control ya ka jing em jong ai but ngani thoi pi baka ni kalong tang ka jing stang picture abi baki he merados tongin persyang mangam kham jiliu shushu ya ka ni ka benta hadin bala invent ya ka computer uwi u scientist dan urustar obakerten Edward Condon haus nam khatkandai sapo han New York usna ya ka wi game hapo jong kata ka computer ka bakerten ganim but hadin jong ne bon ki wi pat ki company ki persyaman shna kum kini ki chai game Henry ke ek jing jong ki bidu hagot ko por kalong ba kan ni ka computer kalong ka randor ba but bon ki bidu kim effort ne kim yo bisa banthit ya kan ni ka computer ka badan ya ka game but sakaway ka game kalong ka boring ba but omdan ki bakwa ban penut ya ka bisa jong ki na banta jong ni ka boring game Henry kum ni suki pasuki kata ka evolution jong ka game ka ya na ka be ka por shakawe pat ka por Henry haus nem khat khandai Henry phonio way ubru obakerten rap h beer u develop ya ka way ka game ka bathamai hakaba ngila bang connect ya kata ka game jongi haka TV ka bangi pek but ya kata ngi khot hakeni ki skingi jongi console game but langba ka jing invent jong u ya ka ni ka console game la ai kerteng ya u father of gaming house nam kha kandanya phobei usna ya way u device u bakerteng brown box ka balong ka blueprint na benta jong ka game but house nam kha kandai nyu phobei ladi ya kan ka blueprint jong u hagway ka company ka bakerteng magnawo ka bade ka company shna ya ke TV bat lengba ka jingrap jong uni u brown box kan ka company magnawo kalashna ya ka gaming device ka banongkong ka bakerteng Odyssey haus nam hat kandai henyo puar bat hadin jong ne ka technology ka nangkiu bat ka nangkiu ka company ka lang pen mi shu ya ke way bat ki jai game
Henry kensan hang ni kawan no kata ka jingkel lah. Haus nam hakandai pusau. Kawai ke company ka bekerteng Sony. Kala permi ya ka PlayStation ka nangkong jongka. Hang ni ki khot ka jingkel lah ka bakrau hapo jongka gaming industry. Markat barang mi ki Singapore ka game kala nang yat. Henry haka bakhandu haus nam 1000 way. Lengba jong ka Microsoft Xbox ka Microsoft ru kala rung haka ni ka madan jong ka gaming. But hang ni ka competition kala nang jur but kala nang jur. But hang ni kawan no kata ka jingkel lah hapo jong gaming industry. Perkum ni suki pasuki kala nang invent yaki bon ba ki game. Haus nam 1000 way kami ka GTA, haus nam 1000 lai kami Call of Duty, haus nam 1000 saw kami Half-Life. Berkat ba nang yat ki Singapore ka game kala nang long attractive but addictive. PE haka to kapor kini kishna iya ka game nagmenta ban penjat hajo beriu for entertaining purposes. Henry menta kala Mark Hongpong ka company gaming kala long company ka ba kiu ba haka ni ka juk menta haka ba ki try jong ko nugo company gaming ki yo nong daki billion dollars haka system batang nagmenta ban pen adik ya unu beriu kini ki company gaming kim salia ban shim ya kini ki risk nagmenta ban pen adik ya beriu nagmenta ban pen jot ya beriu kadonno kata ke competition hapeng jong kini ki gaming industry nagmenta ban pen adik ya beriu iberiu ki ba adik how drugs lakhot ya ki heroin addiction. Henry menta kila introduce sa kawepat ka terms kabagi khot ka cyber heroin ka addiction hapo jong ki cyber gaming. Bangin skang tho shai ba haga jengi de bagane tungin pai kendet shakipor ki bala no. Dan kawe ka katin ka po ongkum ni. Lara pikwa baniyo nong daki billion to penusuk ya ki million ki bru baniyo ya ki to ketir ki bapishna. Haus nam kandai punio ka Nokia kalashna ya ka mobile jongka. But ada fikan mau haga tu kipor ka Nokia kala tap hapo jong kata ka mobile jongka ya ka we ka game ka baka kerteng ka snake. But haga tu kipor haba ka Nokia ka invent ya ka ni ka phone jongka. Phone ka batat dor. Baro ki bru ka sngaw baki don kamban bar ya ka mobile hakati jongki. Markum ni suki pasuki ubru baro khoj usngaw mo don kam ya ka mobile. But haga tu kipor ka ni ka game beseng ka long popular ba hapneng jong ki bru. Henry kat ba nang yat ki Singapore ka perthei jong ka gaming ka lanang kala. Mentah tungin phai biang sya ka gaming industry. Mentah hagini kisnen. Hadu 100% na ki bru ki bagi ka game ki pendon kam ya ka mobile jong ki bani le ka game. Arpa % haga gaming PC but khat nyaw % hapo gaming console. Henry ke ke bas nyaw tenat hang ne kalong ki bru ki la persyaman wat ya kilat kelenti kumno ban kamai hapo jong ka game. Ki bru haga ni kesni ki pendon kam ka platform kum ka YouTube kum ka Twitch ka router bat ki we ban stream ya ki game jong ki. PE kat ba ka game ka padrong haga prothei jong ka entertainment. Ki bru hagi por ka ban shwa ki siu pisa nagmentaban pe ya kinu ki games galak bandai ka World Cup cricket galak bandai ka World Cup football galak bandai kinu ki jat game but ni siu ya ka cable ni siu ya ki we par ki jing siu nagmentaban pe ya ka jing lakai jong ki players. Henry menta ka perthei kala ni siu pisa iya ki bru ki bagi lakai game nagmentaban pe ya ka kom lakai game jongki ni thit ya ki mobile data jongi ni connect ya ki wifi jongi nagmentaban pe ya ka jing lakai game jongki but hang ne ken kala stang banlong baca klia pi hang ne lara fikali la nu bru balastang man nong na ka game balastang ban adik ha ka game lara fikali u balai fil ka game un gitu pi bagade ka sport umba pi la ka ya ka football ya ka badminton ya ka cricket bar ki we pat ki sport ki game taro ni la ka ya ka ni ka video game ka bagi khot ka e-sport bun ba ke ba imsngi ba yo ya ka jakpo jongki langba jong ka game bakum takin ong kalong ka babhay ngi ban ni la ka game Henry kan ong pi kam de ka jimbakla jong gitu kinong ni la ka game kam de ka jimbakla jong ki namara design la shna bhai ya ka ni ka gaming industry haga ta karukom bagito kinong ni la ka kila sngaw mi de bakilong ki star adu bagi sngaw ba haot ni la haga jing emjingi we are doing something in our life ya mentahi pipat sngaw tho ya kani tungin phai pat shalandet jong gani ka jingkhang don ayu hapo jong gani ka gaming industry Haswa bangin ngam hamjilu ya kan benta tungin peipat ya kan benta ke batana hajrong ka bangila banjoi banongkong kidon kini ki game developer ke basna bat ke bat develop ya ke game baik don bomba ki company ke bat hit ya kan game na kini ki game developer
kum ka Ubisoft, ka Tencent Gaming, ka Valve, pat ki we pat ki company ki thet ya kini ki game na ki game developer. But hapo jong kini ki don bon ba ki company ki ba support ya kini. Kum ki company ki basna ya ka hardware jong ka computer, nuksa ka Nvidia. But hapo jong kini ka support companies ki don ki mobile companies ru kum ki Xiaomi, ki OnePlus, iPhone, but ki we. PE kini ki game developer ki develop ya ka software. Kat bah kini ki support companies pat kishna ya ka hardware na ka bantaban penyaj ya kini ki software. Hakaba kini ki company ki paton kami ki artli ki rukom kumno kin launch ya kini ki game jengki. Kabanangkong ka paid model, ka paar pat ka freemium dan ka free model. Hadin jong ni ki test ya kini ki game pat hakaba khaddo ki ai syaka kiti jong ki players ban yelekai ya kini ki game. Kini ki players ki ba yelekai pat ki dan arbenta. Ki banangkong lakhot yaki ki tournament players but ki ba arpat lakhot yaki ki streamers dan ki nong yelekai game online. Henry ngan yatho ipi kani kalong ke ek batang halor kabangi la ban yoi. Mentah tungi persyang ban pelit ya kani jingtap bat rong sipo don ayu hapo jong ni ka gaming industry. Ngan yatho ipi kani ka gaming industry kalong kumni. Kini ka gaming industry la benta ya kinong ilekai haki arbenta. Ibanangkong lakhot yaki ki casual gamers. Bar ki ba arpat lakhot yaki ki e-sport gamers. Bar kani ka syong haka skill, haka level, haka jingnang jongpi ban ilekai ya kinong ka game. La fide ki casual gamers ne fide ki e-sport gamers. Nangta la divide biang ya ki players haki laitili ki benta ki beginners, ki intermediate but ki professional level. Ki players ki beton hapo jongane ki beginners level kim ju kamai A-M. Ki player ki beton hapo jongane ki intermediate level par ki kamai pisa lengba jong live streaming. Bar ki yok ke pisa napo jong Twitch, napo jong YouTube, bar ki we pat ki platform. Bar ki player ki beton hapo jong professional level pat kinekin kita ki bak kamai da ki lak ka pisa. Pi hang ne kini ki beginners level kide kita ki casual gamers ki ba yelekai kumbai lekai ma phi manga ki bamju kamai A-M nampo jong ka game. Ta kini ki players ki beton hapo jong ke intermediate level spot kim de issue kita ki casual gamers henry kim de ru kita ki real e-sport tournament players. Kumta kinamrong hapo jong ka kategori jong ka e-sport players. Bar kitu par ki beton hapo jong ka professional level ya kitu lakhot ki real e-sport players. PE hang ni bon ba ki player ki beton hapo jong ka casual gamers ikwa ban poi sya kata ka level lani sya po jong kata ka kerdan ba on khot yaki ki professional level gamers. Henry kim la ban khot sya kata ka kerdan jong ki tang uwe na padang jong ki shi hajar kan mau yakni uwe na padang jong ki shi hajar ki bala ban khot sya kata ka level lani sya kata ka kerdan bakin khot yaki ki professional level gamers. Sengap hang ni ngan persyang ban pensengot ho ipiang ni uni u casual gamers nang ban pen yeper hapdang jong ni ke video game but ka sport hapang iong ki normal sport kum ka football, ka badminton, ka hockey, ka cricket bat ki we pat ngan shim ya ka nuksa jong ka football haba unu u players u lekai football u persyang ban pen tibet u ya practice khnang bakata ka jingil lekai jong kan long hakan next level hakaba on court u professional players. But hadi nang ta haba ui lekai unyo nong nakatuko sport kaba ui lekai kala bande lang bajong gasai kala bande lang bajong kinu ki company kum ki state levels players kum ki IPL but ki national level players but hakaba khadu unlong u international players hakaba ui lekai hapo jong world cup kata kade kajing pos new jong unu u players PE hakane ki sport la film la ban kot syakata ka thong jong pi Pim la ban long u professional players. Pim sha khot, pim sha jet, pim sha salak hagino ki company. But hakaba khadu la fin no ya ka game ne pin shu betang ya ka game kum ka gym len jompi kum ka hobby jompi. But pitip ro baka to ka sport ka ba phile kai ka ai gym toy ya ka jing em jompi. But phila ban ya ka hagano ka por. Henry hapo jong ka game pat kalong ka ba pair. Kala bande ka PUBG, kala bande ka Fortnite, kala bande ka Call of Duty, kala bande ka Free Fire. Kilong ka ba pair na kini ki sport ki bang ilekay. Hoj habang ilekay ya kinu ki game. Ikwa ban wanra ya kata ka kom lekay jongi, ya kata ka gaming skill jongi haka next level. Pat haka ba khado ngis ngotho ngimla ban kot sya kata ka level ba on khot yangi ki professional players. Ka ka ba pair hang ni pat kalong bangim la shu ban ya kini game jangi ladang ikwa ban ya karo ngim la ban ya ka
Hoi haka sport kom ka cricket ka football ila ban ya kata ka jing adik jongi ya ka haka no ka por Henry ka game addiction pat ka long ka pair na kini ka sport and game pila man kali balai namar kini ka developer kila sna kila design ya kini ka game haka ta kom ba long adik haga ni ka game kislang da kata ka kom ka bagi khot ko hook of addiction ya kini ka hook of addiction la banta hagi lai te like banta kabanda ka banang kong gikhot ika ka high score kadba hinang ilekay ka game jungi ka score jungi kanang kiu abang istang banil lekay iya kini game nong kong ki introduce shwai ngi bat keyboard kini keyboard kim bu siat ngi ki shu damage ngi hindre kim nom penyap ngi haden jokan pat suki pasuki kinang introduce sa way ubru uban compete pat pi pat suki pasuki kumni plus ngotho bagata ka skill jong pi kanang increase kad banang yat ki singkipor pat haden nang ta pilas tang ban compete dalade yaladehi enta piyo kill tang shikil arkil aga next game pat pi persyang man yo parakil kandakil bat haba piyo kill kumni piyo ya ka high score piyo bonjat ki price hapo jong ta ka game but ka level jong pi kanang increase kat kum kata ka jingnang jong pi bani lekai ya kata ka game next kan one pat kata ka rank jong pi PE na lor jong kata ka score na lor jong kata ka level jong pi kan don sa kata ka rank jong pi haba pi lekai ya kino ka game kan increase kata ka rank jong pi pitip balai kini ka company ke lekum ni kanang bakan don kata ka jingsngau haka men same jungi haka jing im jungi bahaot ngilale haka jing im jungi I have done something in my life kibo ya ka weke list haka ba kadon ka kerteng jong ki pillars hapo jong ni region jong pi top 1 ude uta top 2 ude uta top 3 ude uta but ya ka ni ka list kila post hapo jong ka game jong pi but haba pyo iya uni ubri u1 top 1 hapo jong ka region jong pi kadon no kata ka jing skau hapo jong men sim jing bahaot ngalale haka jing jinga ngalalong ubri ubat top do hapo jong ni ka region jonga bani lekai ya ka ni ka game but mangiru in persyang manrung hapo jong ni ka list haka ba on tho ya ka kerteng jungi hapo jong ta ka list but haka ni ka process ka bakum ni ngim skau tho kumno lastang bandon kata ka attachment emotionally hook hapo jong ta ka game marsen kithia ngina persyang man push ya ka rang jongi Meski men ruk ni thia hadu lai baji sawaji man push ya karang jongi but haga takar kom ka jinge be jongi ya kata ka high score jongi ya kata ka high rank jongi ya kata ka level up jongi hapo jong kata ka game hangni ka wanno kata ka benta ka balai ka bagi khot ika ka social validation haga jingim jongi landangin don hapo jong kata ka friends circle haka baki parlok jungi barok ki lekaya kata ka game kala bandai ke Free Fire kala bandai ke PUBG kala bandai ke Call of Duty barkum ta ter unu ubru ubom lekai ya kata ka game ka baki lekai skau tho ya kata ka jinge tho khana jongki but haba skau tho ya kata ka jinge tho khana jongki skau tho shpang ka ka baki kran kadon no kata ka jinge pair hapren jong but hapren jongki kata ki khot ika ka social validation but nang ta shu hapo jong kata ka group jong pi unu players ubayo ya ka level ka bahe ubayo ya ka rank ka bahe ubayo ya ka collection ka babiang ka rare items kum ki gun skin ki costume ki badges barkum ta ter ki parlok jongi ki baton hapo jong kata ka group ki ken bayu namar udon level ka bahe udon ya ka rank ka bahe udon ya kata ka gun skin leni ya kata ka collection ka ba rare ba parlok ki baton hapo jong kata ka group jongi ki burom ki ken bayu ta hapo jong ka nuku gil lani hapo jong ka nuku klan lada don uplias ubat tebit bah bani lekai lada don uplias ubat don ki items ki balong rare bah lada don uplias ubat bon bah ki badges nyo ya ka jing burom bar ki biru ki baton hapo jong kata ka group ki kenji ukum uwei uba crowd do uba hedo na preng jongki entah tongin persyang ngam kham ji liu shu ya ka ne ka bentah kini ki company dan ki developer ki ba develop ya ka game ki podon kam ya ka way ka box ka bagi khot ka skinner box the addictive game design haus nam har kandai sanpo way u scientist u psychologist bakerten BF Skinner uni u psychologist u scientist u podon kam ya ka way ka box but lengba jongani kilaban control ya ka jingim ya ka jinglong jong unu ubreu hakaba ngalabatai hakaway na ki video janga lara film pat check ya kata korkom kumno kini ki scientist ki baton kam ya ka box ban puli ya ka psychology ban puli ya ka addiction jong bro pila ban check ya ka video bapawang ni
Pila ban pe ya ka hadin balakut kene ke video mentah. PE lang bagan ek system kila ban control ya ka jinglong jong bro. PE habangi lekai ya kino ki game. Hadin bangila complete ya ka no ka task. Ki ayangi ya ka reward. But habangi yo ya kata ka reward ka brain jongi kan release ya ka dopamine. Hapo jong ng game kila bo ya ki task ya ki mission ki bangi haban pendep. Shuba mentah ka don ka ka occasion lani ka festival. But bandrokhi ya kata ka festival ki bo ya ka reward system hapo jong kino game. Shuba mentah kasi ka Diwali. Hapo jong ka Diwali kila bo ya ki task ka bangi haban complete. Larangi lekai kata game ngin yo ya kata ka rewards. Rangi yo kill katangut ki players ngin yo ya kata ka rewards. But kata ka reward system kala bande permanent kala bande dakapor. But habang yo ya kinu ki items na po jong ko game ka brain jongi kan sengot nat. But habang ka brain jongi kan sengot nat kumta kan release kata ka dopamine hapo ka brain jongi. But hang taken kan one no kata ka game addiction. But kani ka reward system jong kani ka game ka hook nani ka bat ya ka jing jongi. But ngis sengot nat susu ban ya lekai ya kata ka game jongi. Pi hapo jong kanu ka game katon kata ka elite pass lani ka royal pass lani ki weekly pat ki pass la bande ka weekly membership la bande ka monthly membership bar kum ta ter but ladangit hit ya kani ka royal pass lani ya kani ka elite pass kin ayangi ya ki task lani ya kinu ki kam ki bangi hab ban complete ke bangi hab ban pendep but habangi pendep ya kita ki kam ke baki ai ngiyo ya ki badges lani ya ki star. But habangi collect loot ya kita ki star lani ya kita ki badges ngiyo ya kata ka item ke baki ayangi. Korkom siu ya ke pisah kani ke company kalashna hakani korkom. Shubu mentah pinsiu ya ke pisah ke pasyondor tengkah. Pila ban yo ya baro ge items ke baki ayapi. Henry mentah nada pisiu ya ke pisah ke pasyondor B ke baduna ya kata ka I ayapi pat taki task lani taki mission ke bapi haban pendep. Babon nangi nginjit ya kana ke pisah ke basyondor hakador chung B. Namarngi haban complete ya kata commission ke bakila ayangi. Mentakas ngi ngan yok kill kata mentakas ngi haban lekai kata game haban collect ya kita ke items ke haban syong kali haduk kata genta haduk kata mitar. But ladangi complete loot ya kini ki mission ke bakila ayangi ya loot ya baro ke items ke kita ke company ila ayangi hapo jong utau benai. But kini ki company gaming daga balek kumni ki kamay da ki billion hakasisnem. Pila ang kalinga kumno ki kamay da ki billion hakasisnem sngap siya ngan panisya susu ipi. Kabanangkong habang ithit ya kita ke royal pass lani ya kita ki elite pass. Ayangi ya ki items ke belong rare ba. Hagba pila ban upgrades ya ki weapons jong pi. Pila ban yo ya ke sabti ki batmai hapo jong kata ke game. But habang iyo kumta kat perlong ya kamen sim jangi bangin kwan bangin yo kambun ya kita ki rare items ya kita ki weapons ki belong highly upgraded. But kat perlong yangi bangin long ki bakwan ipenmi ya ka rare items it hit ya kita ki UC it hit ya kita ki diamonds man hit ya kita ki rare items ki ayangi ya ka rewards ki ayangi ya ka free cosmetic upgrades. But ladangi leka ya ka game regularly ngin yo bon ba ki items free. Baar kawan ra no kata ka cingep her hapdang jong kita ke beru ke ilekai free hapo jong kita game but kita ke beru ke bai ilekai ta ke basiu hapo jong kita game. Lada ki one ki players ke bai ilekai ta ke pisah abangi khot ki top of players ki beru ki respect yaki mar baki don yaki gon skin ke bab hair yaki cosmetic yaki softy ke bab hair but bonusin kini ki jai players ki ibin ya kita ki players ki bom ju pelot pisah hapo jong kita ke game ikot yaki ki noob ikot yaki ki bot bat kum ta ter kabalai kalong ki wanra ya kata ka jingting hapo ka mensim jungi man la kasngi man la katayo man la season ki aya ki reward system ke bangi haban complete. But larangi miss tang ko wero kasi nilaban miss ya kita ki rare items kum ta kini ki gaming company kilashna hakata karukom bangi haban complete ya kita sungi baro shi tayo baro shi banai and collect ya kita ki rare items. But larangi miss tang ko wero kasi nginam yo show ya kita ki rare items kum ta ki penting yangi larangi miss tang ko wero kasi indo shibon ba ki rare items anta ka benta ka basaw ka jing shania. Kini ki gaming company kilashna ya ka game jo ki hakata karukom bakila protect lane kila yada kila book kerpang bah ya ka account jong pi. But lada fi complete ya ka nuko task lada fi complete ya ka nuko level lada fi complete ya ka nuko rank hapo jong ka game jong pi
kini ki gaming company kila protect bah kila bu bah ya kani ka rang ya kani ka level ya kani ka position jongpi berkum tangi shene bah ya kani ka game empat kini ki gaming company kila bu yangi ya ka jingkular bah don kiwe ki balak ban pendon kam ya ka account jongi kiwe ki beru kim la bantu ya account jongi like no larangi ai hi ya u account jongi haka kati jong kiwe bagi pendon kam kumta takabale kumne kan donno kata ka jing shene jongi ka jing terus jongi hapo jong kata ka game but kabak hadu ka social validation hapo jong ka to group leni ka community ka bai lekai ya kan no game kala bande ka PUBG kala bande ka Free Fire kala bande ka Fortnite barkum ta ter lara fit bit bani lekai kan donno kata ka social respect ibru hapo jong ka to community ken respect bahaya ki pet ya kan uksa jong dynamo ya kan uksa jong u aju bhai barkum ta ter ki players ki bapau namba hapo jong no game ki yo ya ka social respect ka jingburam hapo jong game lang salang jong ka to community jong ki pila ban ong inga bakini ke long ki ek bomla ban long ha ka jim jonga ngabu daga alam mangani lekai ngai lekai tang hadin bangawan naga jaka belajar tang hadin bangalawan naga school nagi college jonga barkum ta ter mentah ngila poi syak bentah ke bak ham jeliu jong kene ka gaming company mentah tongin ngam kham jeliu shu ya kene ka bentah PE uni u scientist Skinner hakapor ba u le ya ka experiment halor jong kene ki khnai berkata ka juk rukum hakabaki ni ki company ki pendon kam nak bentah ban te yangi hapo jong kene ka game pat ngim skau tho kumno ni spend inam pendut shu ya ka por bat ya ka pisah jongi hapo jong kene ka game but ya kene ka bentah lakhot ya ka compulsion loop pila ban kelinga ka kene ka compulsion loop PE kini ki company jong ki video game ki don laga jong rukom kumno ban bat ya upriu kumno bakin penlong ya upriu ba unlong addiction haka game jong ki kabana kong ki khot ka positive reinforcement ba larangi leka ya ki game jong kin yo ya ki rewards don lagi jong rewards ki variable rewards entah ka sengi larangi leka ngiyo dak vepar ki rewards larangi lekai lasai pat ngiyo dak vepar ki rewards nginam yo dak ju ki rewards ya kata ka kopi khot ika ke variable reward system but namar bagini ki reward lani ki items kilong ki hair na ka wege level shaka wege level na ya pen bit shu ya kata ka kom lekai jongi hapo jong kata ka game but ngi cross na ka wege level shaka wege pat ke level but hakapor bangi lekai ki game jongi ni domba namar ka game kalong ka bataf ba ni kendo ya ki players ka long tof ba bani lekai but habangi rem ni dom hateng don roki ba lempat ya ka phone jongki don roki bakwa ban no ya ka game jongki henringan ongpi kinam la ban ya ka game jongki namar bagani ki company ki introduce dak wepat ke system ka bagi khot ke negative reinforcement bah darangi ya ka game jongi ngindu ya kita ki items ladang ngimi la kai menta kasngi ngin lose ya kita ki wepat ki item but ya kini menta barok hot la song ba la te ba but kila introduce ya ka wepat ka kentin ka bagi hot ka near miss effect ba pin song tho shai ba ya kini ngani thoi pi bale ki bru habaki ya khalai kila do ki pho hajar jongki henry wat lakataro kim no ya ka to ka jinglong jongki ban khalai bale namar hagano ko sin bagi rem hagata ka jing khala jongki hagata ka jing la kai jongki lapun sngo tho iki bakila jan job ba second dia kila job but ya kata ki khot ka near miss effect but kini ki company ke bashna ki ba design ke game ro hagata ka jugo kam kishna ki design ya kata ka game jongki ba hagano ko sin bangi rem pindon kata ka jing sngo ba ngala jan job pas second dia ngala jan job ngala one haka position top 3 ngala one haka position top 2 second dia ngala jan job but habangi rem ki minus no ya kata ka point ya kata ka rang jongi but kan dono kata ka jingting hapo ka sim jingi balaranga ya kan game ngandu no ya kan ka point ngamla shuban push ya ka rang jonga kumta ka penlong yangi mangi persang pat sachisin kolong kumbai lekai football tiebreaker bah lada don kono ka tim ka barem da ka penalty kan don kata ka mensim hapo jangka pa next time ngin lekai ba haga jukor kom kini ke company ke basna ya ki game ro kile habangi rem ya kanu ka match kani ka game ka ayingi ya kata ka notification bangila poi haga position ka balai lenengi poi haga position ka basau ka ba ar bat kom ta ter kal pendon ngi ya kata ka jing sngau ba oi next time ngila ban ye le ba
habang yoi bagi perlok jungi kila poi haga position ke bahe kila poi kerang ke bakham he banyangi kan donno ta kajing so kumno maki kila kumno manga ngamla berhangta penyoi ba utu uperlok jung phi ura ya ga gon skin ke bakhan bor ba perkumta kan don kata kemensem ka jingdom hapo jung phi ba lada ula ma u ngarungan la manga ula namar ba udon kum ketika gon skin kan don kata kemensem ka jing sngopo kan don kata kemensem ka jing sngodom hapo jongi hapo jong kata ka klan jongi hapo jong kata ka gil jongi bat kum ta tar mentah bangi don ya kata ka custom ka jingi fight hateng ka tim jongi bat ka tim jong ki vepat ketika ba persya yangi ki job yangi namar bagi don ya ka gon skin ka babiang ki job yangi namar bagi don u karakter u babiang bat kum ta kan don kata ka mensem ka jing sngodom hapo jongi bat mangiru hakabak hadu ngimban singi haban thit ya kata ka gon skin nang bakanum don kata ka jing sngopo hapo jongi bat habang ile persya ya kita ki tim tak besuk ngilaban pelim yaki bat ya kene ki khot ya ka compulsion loop kata ka jingkwa na ka jingil kai free sya kata ka jingil kai tak basu ya ka pisah bat hang ta ken la riam yapi hang ta pitit ya ka royal pass hang ta pitit ya ka elite pass bat haba pitit shisen pisngau hun ka man sem jompi bat pikwa ban thit ya ka man la ubanai bat hang nikin la riam yapi haba ki wan kinu ki gon skin ke bathamai haba wan kinu ki costume ke bathamai pikwa ban i ya ke perlok jampi pikwa ban i ya ke society banga la don ya ke gon skin nga la don ya ke costume nga la don yo new karakter oi phim ya thoi ki katnu ba phila pelut hapo jang game phin ya tho hagi perlok jampi ba phiyo ya ke gon skin phiyo ya ke costume hagador ka batat lani hagador ka baduna pin ya tho ya ki perlok jampi ba ngam ju top up ngam ju pelut bisa hapo jang game Henry Pim Skau thu haman la ke season pitit ya ka royal pass haman la mi gon skin pitit ya ke gon skin ke bathamai balai ka long kumni phila man kali i ha ka por ba pitit ya ke nu tier na yo haba pitit ya ke nu tier da ka pisah jampi pis ngau bunnud ya ka pisah jampi haba pitit ya ke nu tier kam tam ya ke tier ke ba pitit ke ba phim ju pendon kam Henry habangi penut hapo jong game pad ngim skau los namar balai namar ki pendon kam ya ka we ka effect ka bagi khot ka dissociation effect kani ki effect ko longom ni sangam bhaj dengan batai pi haba phi penut ya ka pisah jpi hapo jong game ka tu ka pisah jong pi ka badai ka real money lakan word ka syaka pisah hapo jong ka tu ka game kala bandi hakadur jong ka UC kala bandi hakadur jong ka diamond ka bagi khot ka gaming currency ngan persyang ban pen ngau thu shu ye phi kane ya ke pisah jong pi lakan word sya ka gaming currency khnang ma phinam don kata ka juice ngo ma phila penut ya ke pisah jong pi hapo jong ka tu ka game ka convert ya ka real money jong pi sya ka virtual money khnang ba phinam don kata ka juice ngo ba phila penut ya ke pisah jong pi hapo jong ka tu ka game but way ba phila penut shisin ka jenjar ap ba phin light na kani ka trap jong ki nama phim skau thu ba haduk kat no ka pisah phila penut hapo jong ka tu ka game sakabi par ke method ka ba kani game developer ki pendon kam nak mentaban loot ya ke pisah jongi but ya kata la khot ya ka progress gate kani ka progress gate ka ton ar banta don ki developer ki ba develop ya ke game joki ha kani gar kom balara fi rem lani fi lose ya ka to game pinam la shu ban le kai ya ka to game like no ra fi siu da ka pisah ban yo ya ka progress gate hapo jong to game ti don ki ja game ki ba long kom ni balara fi rem banta ka sngi haban ab hadu ar pusau konta lani dekat time limit bakila set Henry larafi siu da kepisah pat pila ban le kai biaya ka sachisin ya kata lakhot ya ka progress gate Henry don pat kini ki gaming industry ki ba pendon kam ya kani ke progress gate hakitiar kitar daki royal pass lani daki weapons jangki larafi le kai free pinam yo ya kinu ki gon skin Henry larafi penlut ya kepisah jampi hapo jong ko to ke game pila bang crack ya ka extra ability jong ko to ka game andon ka extra power hapo jong ko to ko weapons lani pila ban yo ya ki costume lani ki sopti ki ba phla but ya ka ni baro la khot ya ka progress gate kini ki long ki methods lani ki rukom hak ba kini ki gaming industry ki pandon kam nagmanta ban hook but ban te yangi but hak ba hadu we keep on playing we keep on spending kumta ban laj nagane hato kade yangi ban sange ban le kaya ki game jange kata ka syong happy
Namar kani kalong ka jingisha mapun bha ki bru ki balong bru da ka bai lekai ya ki game. But haga joko por kani ru kalong ka jingshisha mabon bha ki bru ki bala jot da ka bai lekai ya ki game jongki. But don ru ki balantu ya ka jim jongki. Tangkwe ka solution jongkane berkata kalong self awareness but ka self control. Katba ngidang laban control ya ka por jongi but ya ka pla jongi. Kata kanang biang. Light no larafi don ka plan haka jingim jongpi but kamaja ka po langba jong ka game. Jengai naka game. Wat larafi lekai ya ka game jongpi free. Hendringan ongipi mapi penlut ya ka ek ba kham kongsan ban ya ka pisah. But kata kalong ka por jongpi. Sangat ban lekai but ka jingim jongpi. Namar ka to ka por ka ba pi penlut hapo jong ka game. Wat larafi lekai ya ka free ru. Pinam la shuban yo ya ka wat lada pi penlut lagi po lak ro pinam la shuban yo ya ka to kapor ka ba pila penlut hapo jong ka to ka game. Nang kata kadau tu long pi ke bo husiar.